dei i constituency jong ka Jingjyrwa. Te i hynmen jong nga i Walambok Lyngdoh i la leit sha Uttarkashi mynnin te i la poi mynne mynstep. Te i la identify kein ba ka dei ka met jong i Bah Tiklu. Te i la leh video call ruh, te i la pyni ïa ngi, ka long i la ïohi kein ma ngi ruh ba im don shuh i Bah Tiklu. Te ka long ka jingjia kaba sngewsih kein, kaba sngewsih ma ngi, ka sngewsih shibun ïa, te nga shu kwah pyntip tang ïa kata kein ïa ba im don shuh kein, la lap ïa ka met ïap jong i. Te bad kiwei kiwei kiba ïa dang ïa sahkut shatu sha jrong lum kein. Te ki, kat kiba la lap te kiba ngi la ïoh te kim don shuh kein. La ïoh beit ka met jong i, te mynta ki dang pyndep ïa ka formalities shathie, te ka met jong i kan poi haduh lashai ka sngi. Mynta ka sngi te ka la dier palat ka por, te haduh lashai ka sngi kan poi janmiet. Te ïa ka por te ngim pat thikna haduh ban long katno por. Ka janmiet ïa ngi tharai ngi shu tan. Te ngim pat lah ban ïa contact ban ïoh namar ki shathie ki dang ïa bun kam bha kein, te long tang katta hi.